Kuplay pi baro but kumi wai nak member chongkawai EGF nga sungkumen banyo ya kumpani kalat banya sam ya kubor ko jong blay pada shwa bangan stang to ngan penem kli ha ko jong doy ko kwa jing bahabne kupresh pon tribe milang dila sumari ngi paro kito kisngin do bangin na mi shagni pate ha do kan ni kanta tribe pada shwa bangan stang to ai ba man sim jong don kan lamat na pat ke ek mangan kan kai na kam ta ka buram ko jong mi try ne parang pan hagding Jesus Christ amen kaching aida pon sen hi ha kaching em ka jongi ngilong ki basmat pha ban aida but ngila le yak ne na do bangidang red ngila nang baharu kumno ban aida example ni kanuksa ngam nang ngam sngotu ngam lap ya katiar ka badai ngam sngo shat bha ngahablech doctor don baklat hayeng ngidon chiwon yakum kine kidaw bangi smart pha ban penan kam hak jinglong kristan ka jongi ru ngidon bon ba kidaw banam sngap ya kasur ka jong blay kadai ka kam jongi pastor ngam dan sap hakum kine ki kam I know sha kiwe ngabon kam palat ngadang red palat lane ngala palat karta kumta terter Ujeremaya udon shibon kada ba ulapan kre hakapor ba ublay ukor yu banlong unong itu lupa. Kidaw kijong ubon sin kilong ru kidaw kijongi banam sngap yak sur kijong ublay. Nginyepet ya lightly kidaw kiba ujeremaya u ai but kiba ngiru ngibinan kam laningi ai haba ublay ukod yingi bande yak ai ka daw kabanungkong kalong ngam don sap. Jeremiah kalnong kabanungkong katkot kabanriyo koong ngate ngalaong atray ublay hakmi ngam nang kren Moses ru u aya kajo kadaw ha haba ujisu ukod yu yakne ngila banlap ha Exodus kalnong kapasaw katkot kabashipo de Moses ulaong ha atray jonga ngamlong ubapna kashintur Bon sin hi ngi ru ngi ayak ni kejo kada bangam dan sab leningam dan talen hakum kini kam leningam lang ban kren injepet ka ai kejing kular ka ba ublay ula ai hangi hajer maya kalnong kanang kong khot ka ba khanda utrai ula ong hanga hakmi ngalabu ya kiktien jonga ha kashintor jongmi Utrai upenan kam tang ya ki badon sab ban penki ya ki brio da ki jingya lap ki jungki hanri ublay upenan kam ya ki bom dan sab hakum kineru ublay udon ya kata kabor ban penlong ya ke ba ukwa wat lada ngisngau ba kamlong kabala kadaw ka ba ar kampad de por Jeremiah kalnong kabalangkong kadukhat ka ba hanri Jeremiah uong ba udang khanna Kajung khot kajung blay kala banlong hakano kapol ani hakano karta kajung ubriu ka ai kajung kular kajung blay ha kani kajung aida kajungi ngila banlap hajer maya kalnong kabanungkong kadukhat kabahanyo bat pra hanrei utrai ula ong yanga wat ong ngadang khana naba hakino kiba ngan pha yame men letken bat ya ka ai kabangan hukum yame men kran ken wat chep tiek na kabanta jongki naba ngal long lembat me ya kaban pelat yame uong ublay unam pha yanga lane yapi marwe undon rengkat lembat ngi ngidai men kan mau ba Yinom ya dala de hi marwe ublay udon kat lembat ngi hak ek ba upa engi banle kadaw kabalay kane kalong kabama ublay uklam ai ha Jeremiah yak kubor kababaha ban yasam sha kibriyo kila masnguthu bakla bat kila ban penshitam ru yu Naba kibriyo kim kwa ban yot sngaw ya ka jing shisha Jeremiah u ong haki ba ki penken ya ka hukum ki le pasha yo blay bad yaki on bishar kala ban long ka ba henry ublay ulong ka bor ublay ukwa ya ka jing ko ngo ka jangi ujisuru ulong ba ko ngo ya ublay hato ublay ulakot yapi ne kalong kajing kali na kamda kajong pi hato pi ko ngo ya kajing khot kajong u
tukun ma ba ublei unda yangi haki eke baro ladangi ko ngoyo u rom pra at pra kong bat ngi yatep ru ba ki eke baro ki yatri lem ya kaman pen bahaya kita ki ba ye ya ublei ya kita ken ki ba lakhot kat bakum kajing thumu kajong u ngidei bun kan ma ban ko ngoy ya ublei wat lada ukhon ingi bande ki kam ki barit kumban ye shim banda ha kanu kajing shim banda ha yeng mane dane ban le bha ya kibriyo ne kanu ka kam wat lak long ka barit ru ka dei kajing khot kajong ublei shaman ban got dengan pendem kli ha kajing duai ko pa chung ba ha bneng ngipan dra ya kajing suk kajong me kan dan rangkat bat ni to yarap yangi ba ngin sngo ya kajing dan kajong me pat to ai ru hangi ya kabor bangin la ban ko ngo ya me hapa me khot ingi haki kam ki jongi man kasngi ban haki ek bangin le bangin ko ngo ya kaman ko jong me try hakateng Jesus Christ ngapanya kini baro amen bless you.